Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. General Secretary ka New Trip Youth Council HYC ubak Roy Kupar Senrem ulong baki don arja ki pulit ha ke cela Meghalaya. Kata ki pulit ki bom ye ki pai ba bat ye ki long kemi kat ba kawai pat kadai ke ba apahara akaput blok wan ki balapet kerat na ka jingting ya ki karpi. Hagi kendet sengi ngiyoi badon art jat ki pulit hajela ka kanhun pulit banongkong kadai jong kito ki pulit ki babom kuput ya ki pai ba ki pulit cenrang ki bakta akti bat bom dusmon ya ki long kemi ki pulit ki badon sanpe wadu nri ngut ki bayang rasong harangkat ki tiar rele kum ki tiar kas bat ki soloi banyada ya ki khar khana jong ki dekhar bat kum juro ka kanhun pulit ka basha hukum haki he dekhar jong ka top sem ban bom kuput ya ki kun hen trem Sakawai pat ke kanhun pulit kadai ke badon hakaput blok 1 Khanduli sektor kini ki pulit hakaput ki badon kumba shipe waduk khatsan ngut ki bahaban mare na ki jaka apahara ban yada ila ka jong gejeng im namar pagiting pelat ya shalun mau baca set dak jiri ha kita ki karbi ong bak Roy Kupar Senrem ha ke kerwak kubor ulong ki kwak penkeli nau menteri ke kampok ying gejela atau ke sarkar jela kadang kamkor ki khar khana penjot mariang ne kamkor uput usam bat ki kun heneu trip basong basa ha kapun balai labuk politang sipeu patsan ngot ha Khanduli sektor hanrai de kisan peun ripeu ngot hanrai de kisan peun ripeu ngot pat banyada ya ki khar khana penjot mariang kataru ke badai jong ki bar jela balai la hukum ki pulit banyada khar khana ki ba penjot mariang ban penon kam tiar kas ban bom ki pat ba bat pak takti hagi pulit cenrang ya ki long kemi kat ba om simla hukum pat ya ki pulit kaput ban penon kam ya ki suloi pakin bat hagi kiti ban yada ya uput usam ne ban setiar kas ya kita karbi ki bawan rung sepo uput usam ke jela hala pangap labu cengkeli unong ilam ke HYC ulong ba ke sarkar berketanat pulit ki dei ban jubab halor kini ki jengjia bat la kini ki pulit ki phethi ba ki tingya bat badun abriu ne namar bakim yo yakhu ne namar bakim yo hukum na ki bahalor ban bom bat set ye ki karbi ki patmu ban penyap ki pulit bat ki pai ba kapun balai ngi ong bagi karbi ki thmu penyap ye ki pulit bat ki khun new trip hala pangam kadai namar kat kum ki pulit Meghalaya lada philun mau ne set daga jeri kata la dai ke kam thmu penyap briu bat ye kata ngilap lang ba ke jengjia barang shen hatura bat sha lun mau ha mini sekretarian ki pulit ki lahap thep kendon thmu penyap briu ya ki pai ba ki badon ha ke tugas ngi pada ke sarkar kamla ban hukum ye ki pulit hakaput dia balai pat hukum ban seter kas ye kenong hikai balai hukum ban bom kuput dagi lati ye kilong kemi halum sinong bat balai la hukum ban set yap yaw ba ciri starfield tangkiu labu jinggeli uba Roy Kupar ka HYC kadawa bat ke sarkar kadai ban pha dagi spak ngut ki pulit haman ki BOP bat OP hagi kaput rangkat ki tiari lek babiang bat nalor kata kadai ban hukum no mador ye ki pulit bagi dai ban penun kam ya ki tiar kas bat bom darulati bat setro lada don kam ban yada yaw put usam bat ya ki pai ba kapun lada ka sarkar kamnut ban pha pulit daki spa haki BOP bat OP kapun harangkat ki tiar le bat ka hukum ka basai ka seng kadawa ba ka bhai ka sarkar ban aino daki tiar le kum ki suloi ki kuli bat ki wai ki tiat ya ki ri pai ba kapun bakin ya dano yala ka kende ko siap bat ya ka jing im namar kum ba kalong menta Om Isyania ya ki pulit ke Meghalaya la bukut unong ilam ke HYC.